Saya sih ngedap dari jingkemen dari sengu you play ya kabang ayo banyak keren bat pi saya sih nak kena sengi ke pemerintah ayo you play nak sengi sih sengi yo banyak kendo bat pi yo ban yo i yang bat hoi wala dangam yo i pi mereka jing doai ngai yo i pi la ban i ngai ke screen dengan ngai i ke kamera bat hakane ke kamera ngai i ru yo pi ya ka ba pi snap ya ke tien ke jong play ngai doai ngai kerku nam ta jong pi ngai da sengu i ji saya pi ya ka ba pi it ban snap ya ke tien ke jong bleng asngo it ya pi na mar ba pi it ya ke jin shakri jong tra ke ga ministry jong ka potnat asngo it cha ba nga pet ya pi ngai i ka dur it ke jong pi ngai i ke dur fu samr khi ke jong pi ha ga ba pi pet ya nga ngaru asngo it cha ya pi ha ba pi pet ya nga bat ngasu it ke liang ya pi ru na mar ba pi it you try ba pi it ngi ki shakri ke jong try bat ini ke jin shakri ke jong try tadeng ta da ka ba ngi ai kublai ma ai kublai keliang ya fi nganget ai kublai yang ngi pastor fi juong kublai shibun pastor fi ai kublai ya kena kubor step man lagas ni sisa ngi ai kublai ya fi ru namar da film dan ma pi ki ba pet ru kaleno yang ngi bain pen sngo yang tien ke jong blai bar ngai ngu yu blai ba fi snap bat fi pen tip ru yaki wei shapang kan ka kubor ya ka ba pi yo man lagas ni nget ba pi pen tip lang ski ba yeng ke jong pi nget fi pen tip lang ski porlok porjor ke jong pi shapang kan ka kubor step kuma fi li diang jingker ku nga sngo yu blai ba pi pen tip lang ki wei ba makiru ki yo lang ya kan ka kubor step ba deng tang ada sngo isi yu blai na mar kata ke jingle ke jong pi ngada sung i ji saya fi ba fi ngap ke tien ke jong blai ya ka ba fi kemen ban pediang ya ke tien ke jong blai namar ke tien ke jong blai si sien ba fi pediang am kapen ka lalut ke jing im ke jong fi kapen ka lalut ya kata ka situation ke jing im ke jong fi kapen ka lalut ya ke jing ele barok kapen ka la kapen madan lut barok ban nga aingu yu blai bang ayo banyak keren bat fi ke ni ke sengi ke pemerintah bang ngai antara nang ker ku fi kum ka yeng ke sam nang ker ku ke jing tre jik ta ke jong fi unang ker ku ki kon ki ti ke jong fi bat ngai unang ker ku hi ya ki bahayeng ke bahasam ke jong fi bat ki eki borok ke fi tre fi ta ke ti ke jong fi pen long bala ker ku bang keren ni ke jing ker ku ha ke ni ke sengi la fi payment step na men sengi na fi payment miet ru ngadwai ba ke jing ker ku ke jong blai kan long rengkat bat fi bat ngai kat ba fi nang snap ya ke ni ke tien ke jong blai ngai fin yo jing mentoi fin yo jing kai bat finang yo shishu ya ga bor ban sngu tho ya ki ba shisha na ka tien ka jong blai hakane ga sngi ga kwa ban bu ya ga ka jingkli ka ga jingpang ka ba krautam ha ka perthai ka ga jingpang ka ba krautam ha ka perthai nga kwa ban kai ya ga ka subject ha ga sngi ka ba mantanga nge fin ya sha skor ba bat nga nge ba kani ka khubor kan long jikr khu shisha ya fi habangi pet ya ke jingpang akan ke pertengi i ki don ki jingpang ki besyo kai don ki brio ki ba yo ke jingpang cancer but si sien bagi doktor ki ong ba pipang cancer utu brio ne kata ke brio haba ki yo kata ke report am ka dur ke juki ke kala ki da snosi ki da khuslai bat ka poiru mar ki ong ba si sien ni bala yo ya ke report ban ong cancer ka ba mut hi kalau ada ke sentence ke ba bon hi ki yo pang cancer gen ju em ki yap hỏi đơn cả tôi cả này kỳ phải lách em chỉ xin một phi gọi cái tam là small ship tiền và đây ta qua bên ngoài phi đơn kỳ bự kỳ biểu bằng AIDS biểu bằng HIV kỳ bảo yo kỳ chính bằng kỳ bảo buôn kỳ tumor kỳ cyst kỳ bảo buôn cũng kita kỳ chính bằng kỳ đơn rồi qua bên ngoài phi cái này cái ski kita kỳ chính bằng em kim long em ban inu jor bat cái này cái chính bằng ya cả ba ngak qua bên kren ya phi cái này cái chính bằng ngak qua bên ya thu em cái này cái chính bằng cả ba crowd tam ha cả perthai hỏi ke jingpang ka bangiyo ha ka do ke jingpang kom ka cancer TB ni giwe kam de ka ba shu sar solen sar ka balong ka ba sar lut baro ne ba baro ki yo lut hande ke jingpang ka banga kren em ya ke jingpang em ka de ke jingpang em ka ba ka yo ban kta ki ba pon ma ha ke ni sngi shi pon ma ki bri ki yo ke jingpang ba ka de ke jingpang ka bam yo i ba ke jingpang em kapelong iki brio ban peniap ya ladi kapelong iki brio ban pang shisha bagani ke jingpang nakwa ban ai kerteng ka kadai ka jingkhuslai ka jingpang ka ba krautam hagani ka perthai kadai ka jingkhuslai balagi ni kisni i bobon ki brio ki khuslai laki ruspar ki khuslai laki dukru ki khuslai
lada ki don ki khon ki khuslai lada kim don khon ki khuslai lada ka don ni ke jain ki khuslai lada don jain khuslai lada don jing bam khuslai lada don jing bam khuslai kani ka jing pang ka trai te ka trai lut habaro ki babon ki bri ki yo kani ka jing pang bagani jing pang ka dei ka ba don bora do kata kwa banong ifi ka don bora do kata ka bala ban penyap wat yu brio tadi yang ta ni ka sngi na kwa ban ya thu ye phi ba u jisu ong kom ni na ka por tra wat ki ku slai wat ki ku slai na ka do no jong phi na ma u tra u tieng la da phi ku slai am si sien ba phi pdeng ni ki jing pang ku slai am ka ni ki jing pang ku slai am ka la ban ya lam ye phi shi ai ki ba kraw hadu ba pinda laptop hadu ba pindu no wat ye ka man sim ka jong phi ta da u jisu ong wat ki ku slai na ka do no ka jong phi lam ni wat ship tieng kalau dan kui ka por ka ba u jisu ule drung ha ka yeng ke jong ka Mary ba ka Martha ba ka babel ki thu ingi la dangi pule Lukas nong ka ba shipo kani ka khot ka ba saphuai ka babel ka ongom ni Henry utrai ule ya thu bu la ong ha ka ko Martha pa khuslai ba pa pen shitam sat yela de shapang bon ki aka balai u jisu ongom da ngitip ya kani ka jing ya thu le ne ka ni ka jing jia ba ba jisu urung ha ka yeng ke jong ka Mary ka Martha Jisu marsun rong em kali syong ya ke jat ke jong trai ban snap ya ke jing kai ke jong trai ban snap ya ke jing keren ke jong ban snap ya kita ki bu trai batai ya ka ba kada ban syong ke jat ke jong trai kat ba ka Martha pat kali bun kam spok ing set jang atarai kali set jing set kali pen kre ya u Jisu hoi kata kam dai ka basneu kata kam dai ka balong pop bro Henry, habang ni ka brio kali ban kre ni ka jingbam. Kada semua khuslai ru. Ban yu ipat ya ka Mary baka syong hang ta klem dat trai ai. Ding ta bu Jisu uda yu ka jing khuslai jong ka Martha. Balai namar kawan ban komplain ka ong ka khat ba sau po ka ong Henry ka Martha kala khuslai syapang bon ka jingkam ti kala wan ha u bat kala ong ko try mem khmi baka para jonga kala ino yanga ban shu trai jing trai marwai tu ang ya kana margata bakan yarap lem yanga bana baka Martha ga i baka Mary ga syong hangta gi kejat jong trai kada sngo bitar kada sngo dom kada sngo khuslai kong trai manga marwai kat baka ni pat ka syong aram hang tu kabis ni da ka khuslai ya ko abang ngi fi kana ka sngi lada ka Martha kayu i baka Mary ka syong kala de ban li syong lang hang ta balada ka dai ban ya shat lang kin ya shat lang Henry habaka yu i ba Jisu kran kani karang patch ni satai but bun ki brew am ki don ni kini ke jingpang ka bakim snap ka ktien ke jong blai ki bun kam na ka banta u blai but dai kita ki brew am ki ba khuslai ka Mary am ka khlem khuslai na mar ka snap ka ktien ke jong trai Henry ka Martha ka bon kam ban shet jing shet am tau trai ka khlem snap ka ktien ke jong trai de yang ta ka khuslai but bon ki brew ki khuslai gini ki sngi ka daw ko lom bakim ju snap ya ktien jong blai bon ki brew ki khuslai gini ki sngi ho ki bon kam man le jeseng ki bon kam man kre ban le jeseng le de don jeseng he le ki bon kam man le ki beauty parlor le ne ban le thiet ki jan ki bathmai ban pen kre ban khuslai un snyo jonga ulong kom no ka make up jonga ka long kom no kani juti ki jonga ka biang rong em ba kani ka jan sam ki jonga kam ta ye khuslai ye ban le jeseng Henry klem snapat ya ka ktien ka jong trai kalong le no ngai kam dai ka basniu yang i bangin le style ban le jeseng nani habadan jeseng he bangin irong gi yang sam gi jungi ban kam dai ka pop kata kam dai ka basniu khamat jong trai Henry lada pi bon kam hang ta klem da snap ya ka ktien ka jong trai hang ta kan wan ka jing khuslai bagane ka jing khuslai am u Jisu da sneng te uda ong arsien ni ka kerteng ka jong ka Martha ong Henry utrang le thu bul ong ka ko Martha phaguslai bal pha pen shitam sat yala de da bon ki ngaso ni ka podan shibun ma ki balong Martha hai fila long kerstan fi ju asno ki tin ke jong blai tam ka tin jong blai shilong hum ham ha ga jing im ke jong fi hai fi pule ka Bible tam ka ni ka tin ke jong blai shilong hum ham film da snow thau than ya ka ba ka tin ke jong blai ka kren
Tadi ta fikus lai naga banta niu tengah jong fi fikus lai nam ta ki khon ki jong fi haba ki khon ki mi na yeng fikus lai fi mudur ani ni ki khon ki le chae ki fila mudur ani ka ta te ulali song bait ne ulali di drugs ne ulali party ne ulali ba kasamla ne ulali ba no ne kham tam ki khon kan te mi na yeng fi song kus lai kan ni ka khon te kalong kom no bat fi shu phone be ya ka fi shu kali be shu thwat bin na dien le shu li bot dien na dien fi kus lai ki khon trai ong se fi kerteng kong e ong ko kong e ne ko kong deng balai fikus lai ba fi pen shi tam sat il de pon ke na mara fikus lai am ki wan shi bon ki jing perkhat te ki jing mut sneu le ki jing perkhat sneu le ne hab fikus lai am ki mi ki ba shulong negative be ja aba kus lai kami ka balong negative ba chi sien ba kami ka balong negative am pin yu i be hi ndai tang ba shulong negative ka jing mut ke jong fi hin rei fin i sha ba ka ta ka jing long negative kan mi sha what shepherd thai namar kata ba fikran am fin kran be da ka balong negative te namar fikus lai am fin kran be da ka balong negative fikus lai nam tam ni lok jong fi le se juan yeng wong hanang ale belan re juan ju kli re pi pang fi tom fi long kom no fi bet fi biang ju kli wan hayeng wan le song thu ba din tau ja ba fi tep ru bong ni breu don lok sewai fi tep bong ni breu am udan da ka samla ga jong kata kapan kuslai fi tentang fi phone is teng miet fi phone mas step phone mas ngi fi kuslai fi mudur wani kata ula le kom no kata ka breu ula le che fi la mudur ki kwa ba ngi fi am ha ni ngi la dau breu kwa ban le pop kum ta am wat kuslai nam ta jong la dau kwa ban le kata ka breu ai pelat no da ka ba keloi ki ba lai ba fi bat yo fi ting yo ai bai bam ya fi ting yo ba fin yap thangan lalu kuah ban lej bagi tak beriu pelaj, orang itu lej nak ke. Nama ada fisang bat am fisuk selai deh. Bagi ni fisuk selai am kam ketak tanya fi, kan ketak wadi kikun kikti kijong fi, kan ketak ika kalong yeng kijong fi, kan ketak wadi kijingker ku, kan ketak na dong sedong, kan ketak ika koi kikia kijong fi. Nama arba utau beriu dangi enjoy bagi tak beriu syata fi, pada yeng film nang yo tiak yo dem king sekali, nama kiu sekabipi pang senan lesai, but kan ketak deh ngong fi. Tadeng ta ke jingpang ka ba crowd ta ma ni ka perthai kam nei ke no ke jingpang re ke jingpang khuslai lalu brio ung kwa shu bani shong bat pm pelat noi ong yu de ktin ba sha wat wan shu la biang am tangata tapi fi concentrate no ki khon ki ti jong fi concentrate ka kam u blai ka khu da ka kam yu fi jisu long khuslai ke fin bam ke fin di wong wat khuslai fi play ke ta no mafias nong ka ban rio ko khat bar san o ki kuslai ke fin ba me ke fin di ne ka mat ke fin kop ri to watch ke hima ke jong blai ba ka hok ke jong ka mo snap sha score ke tien ke jong blai wat ju bon kam than na gini ke bon pen kuslai le ri ke kom ba ka long ka martha ri ai ba fin long ka mary ka ba shong ki jat jong trai ba fin snap no trai fin puli ke tien fin pediang ke tien ba ha fi don ke tien ke jong blai am la fi kwa ban kuslai am fin mla atat ban kuslai she seen ba pi don ke tien ke jong blai she seen ba pi snap ya ke tien ke jong blai kan ma wo man sim jong blai rung ha po jong fi ba she seen ba rung wo man sim am pi yo ke jing tengen she seen ba pi snap ya ke tien fi pediang ke tien fi yo ya ke ne ya ke jing men tadi yang tam non balak mano bantu ikan ke jingkemen nafi non mano la ban shim no ina ke jingkemen nafi la da fi dan ya ke tien ba fin shong ha ki jat jong trai wat ku slaing ong ifi tadi yang tang ong ifi mene da fi dan ka bam da fi ku slaing namar hagni ki sngi le bon ki briu ki ong bai doktor long bam kata fi ku slaing dan bam to bam ka toro ha bom long yo pang qua bên ông phi này cái sngi phi huslai đó ka bam là đâm ka bam nhưng huslai đấy ngân bam là cái ngân đi đấy cái qua bên ông phi wat huslai là đây bam phi bam bet cái nó ka bam là da su ba ka bam kam tây phi này ka pen sngi phi là biang i nọ này huslai cái ta mo cái này cái ta su su là cái dòng ka bet bam wat huslai yo phi pang yo phi stom cái bum ta wat huslai cái bum ka ta qua bên ông phi này cái sngi là phi ruspa boleh lo ka khu phi I praise the Lord ya ro you try
Wajib kuslai tan banyak biang kespa ne ban pendap sisu eta kespa. Kwa abang ifi da ruspa kan no am kam judai ta ke jongpi kam judai permanent ke jongpi. Da fidan si spa crore am finom la an pelut ya kata ki spa crore. Na da fidan si hajar crore finom la an pelut ya kata ki si hajar crore. Ba kata ka pisam ka transfer syawai de. Kam dai ke jongpi. Ni weu klor ak film mana kan ni ngada sungolengok ba eu. Bo tau di Jackie Chan. Balai ba kata ka spa jong barok ka budana mu ai no sino cak charity. Boleh amno yukun la jong klamai wong ngaru kamai hi dala dia de kan spa bat ia kata ka bo kun jong unle hi dala dia bosin pangi kuslai nam taki kun te ngapan thi jakai ki kun apan snai yang ki kun bon ki pru ngai kata ki kuslai ba ki mior ki kuslai ba ki mior ban le nam taki kun ko amno fi perkat ia la dia se mano bel ai fi ngai fi kti kijat sudah men shwa handai kan ni fi la ruspa kan ni fi la don la em kadai da ke jing ku jong blai ke jing jong fi bagalong kum tala da blai la kar ku ke jing ke jong fi wa kuslai nam taki kun ke jong fi o blai la da la kar ku fi un kar ku ki kun ke jong fi u kar ku fi man tam shi shit de un kar ku ki kun jong fi am shit da tadi ta kwa dong fi wa nam kuslai na ka banta kata ke jingkar khu ke jing ke jong fi la da fi la yo praise the lord yo itra ai bhai se ka kam ke jong blai wa ju kuslai kata ke pisa namar de utrai ba ai ya kata ke jingkar khu ke jing fi la fi dok ru wa ju kuslai la fi dok bon sen kuslai namar fi dok aku apa nang fi wa ju kuslai la fi don you nong kar khu ke jing ke jong fi la fi yo ka bam ne yo jang ko hon no hello ta command praise the lord maka babel ka ong kata if play hebrew nong ba khalai ke khot ke basan ka ong bangin nang ban sengohon haki wat long kita ki balalot spa lene kita ken ki babit spa sengohon haki mau try wong nganom ina no ifi nganom le lendat ifi de lele tading ta try wong wat ki kuslai ki hang ni ukran mi wat ki kuslai tang i puli ne ka khot fi hang ni ka por nga kwa an puli ne ka hebrew ne ka lenong ka ba khat lai ka khot ka ba san masunat ne ka ba utrai ong gom ne khat lai san ga ong to long fi ke ba lai ne ba it's by da ba so na kita ki ke ba fi dan so na ke fi dan namar uhi ul ong nganom in no i me de lele lem ne nganom le len det no i me de lele ba kum ta da ke jing so slur ba ngi ong ba utrai ulong nong yarap jonga ngan shep ting u breu un le ayu yanga ka ktin jong ble la kren utrai ulong unong yarap jonga ngan shep ting tring ta kwa ba nong ifi wat nom shep tiang la fi dan ni ki shep tiang ka mot fi la don ni jing pang ka ba kraw tam ha ka perthai tadi ta wat ju shep tiang na mau try udan rangkat bat fi wat ku slai wat ju shep tiang lu wat ju ong ani la nga yap ngan pois wat ju ku slai kata ku slai dan ka wei la fi dang em ka pop em kala ba mot na tangata la fi la kala ba mot sisa fla em galenti ba bet bu try am la pediang ju jisu am ku slai syu kata ka ban sawan mau try la tip wong alip krek ke jakan ta jo fi ku slai wong tarang i puli no yang nes nang ka ba khat saw ka khot ka ban kong kong wat ki ku slai na ka don no jong fi to nget fiao blai to nget hangaru wong mara ka yin ku pa jong adon shibun ki pulit chong ne lam da kum tang ong fi bang alip ban krek ke jakai fi ba ondang la da ban krek ta ke jakangan saman sha fi ba ka ta ke jaka ka bangang adon fi danang ta fin ku slai lai ka ta kata utrai wong wat ku slai wat yo ini ke jingpang kuslai mar tang fi kuslai am baga ko abang FM ba kuslai ne ba kuslai tam ne pertaya mdai mono ba kuslai ne ba kuslai tam ne pertaya ude syaitan ude ba kuslai tam namar bolai bo yo i be ne ka ba ka bom jukut ke jung ne kata ka future ke jung kala nang jan ulai i kata ka bekut ke jung kala nang jan deh kai kata ka pung keding tadai tau kuslai do kata bu syep tiang do kata udam breu ubitar uduki namar ba dan lat syut da kumai markata ka bakut jung ka lajan tading ta usngo bi ka wai ong balengan kuslai ta manga maroi balai bangangan syu syep tiang maroi balengan syu dom duki ne maroi balengan syu langa maroi tading ta ong ba shima piru ong ya pitu ong shima piru ni kuslai shima piru ni syep tiang shima piru ne ke susi shima piru ye ne ke jingdom ke jibitar da ong ba boleh cuk slai ta manga bon ki pediang fitip ye kata tanga kwa ba no fi ke ne ke sngi bu slai tanu ai cuk slai jung uam pi wa juk pediang habu ai pm ya kata ka jing sosi wa juk pediang fi u ai fi ke jing sep tiang wa juk pediang wa ai fi ye ne ke jing leng a wa juk pediang tu wa juk pediang tat hi bu slai tan ong boleh ngan chulong ta manga mar utip ya de bo umdan ya kata ka ba kaban sawan em ka debi ka jenjar palat ye
Baka ni ka bakut ju kala jan. Tadi yang tang kwa abang ifi. Henry ya pi pat dem ka bakut ju pi ka best palat. Kata ka bom jekut ka jong fi ka ni bo tra pen creator da film dan kaman khuslai. Lada ka jing khuslai ka wan ong khuslai ya lede. Lada ka wan ka ni ship tiang ya lede. La ka wan ka ni jing ai lan ai lede ha. Ngangam pediang. Mo soitan ku ban ai lang le ban ai lang ha sa ka ni jing khuslai jong sim. Khuslai lang sama pi. Upani ge te ong phim khuslai. Upani ge phim ship tiang. Upani ge te. Man pen seir. Ong soitan me ship tiang ya lede. Soitan me khuslai ya lede ngam tre ban pediang ni kata. Mau try oinga. Ong to command not the jing command ka kraw. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Tungin command o try laga sngi. Tinga ong patoy command kata ka de ka ktin ka jong play. Play shimla ai ka jing khuslai. Tara waju pediang ya ka ne ka jing pang khuslai ka bo syaitan ai fe. Kan tat mardor. Na do menta ka sngi wat ai bin pediang shu ta ka jing khuslai. Bread jing khuslai ju fi baro how try. Bread shu try. Kawan jing khuslai bread shu try. Bo syaitan ai fi wat ju pediang tat hero. Amen. Tagad kita ngapa abang fi wat jukit ya ke ek eru holiday. Ai ba fin pediang ya kata kumba ka Mary ka pediang ya ketien ke jong try. Pediang ya ketien ke jong try. Try ong anam no if idalele ngam le landet if idalele ong long rangkat fi halaka sngi. Hado why not joko pertai tu long. Tagad abu try dan hajan jong fi wat ju ignore ke presence ke jong blai. Abu try yang bat PM but snow feel you snow. Abu try dan bat ngat balengan tiang. Try dan bat ngat balengan ship tiang. Balengan khuslai, balengan ling agam ta em. Na kwa man ong fi ka sngi. Bo try kwa fi, bo fin feel like a presence. Shong hagi kijat jong try. Shong duai, shong ngap ya ktin jong play, shong meditate ya ktin jong play. Perkat ya ktin jong play, perkat. Ya tagi iki bo try ku laran ta ka ji im fi. Ba ngai try ka kui fi ngin sai sempat ngak kwa ban duai. Na kam ta jong fi ka ni ka por ka mentah. Ngak kwa ban duai. Try weng no konrat ini ke jingpang jiko slai na ni ki kon jama mentahi haker tengu jisu bada ka bar men sema ko nga pendok pendam ka ding jong blai ka datang ba pigi ba ku slai fin yo pediang no ye ke jing tengen fi yo ye ke jing kemen fi yo ye ke jing lai lot na dom ta ka sngi kan da khot no par bat kedar hiru kan om la syo ban te ban kom ye pi ke jingpang depression ke jingpang anxiety ke panic attacks barok ka jingpang ka ba fi pediang ye ke jing ku slai balak pat kan ria ak teng jisu. Kerana kita jumpa kia, agar tengok jong Jisu ipi. Kerana kita jumpa pelat yang ini barok, agar tengok jong Jisu ngahukum, ngaduai, keren, agar tengok jong Jisu. Kajing kemen kan wan, kajing sok kan wan, kapa pelat jing sempang barok. Utrai kerku ipi, haleluya. Try bor ni kon. Bagian sengap ikhtian jom, bagian don por, ban syong kijat jom meh try. Bagian pediang ya ikhtian ke jom meh. Bagian pediang ko kunrat try. Ya kata kajing tengen nang mensim jom meh. Bagian pediang ya kata kajing kermen na meh. Bagian pediang ya kata kajing nget ko try. Kabawan na ko trahi kai ki kon jeme bakin nget agar tengge jong Jisu ngadwai amen trying ko kuifi in sai syampat ta ngin sai phone biang nani fila man ro sing ni ke jaka fila ban ya kendo ban ngi dan hang ni ngi bar ngi sa jan jaka tayo ngi la pelai kenang ke por ya ka ba fila ban ya kendo ngi yo ban ya dwai blai ko kuifi ko blai sibon amen